India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kipulit jong ka Jammu bat Kashmir Police kilaong bakilala ban pinyo ya ka jingjop. Hakabiaday bat ka jingdan jong artili ki kam Thombor bat ka jingra abor bat Piniap ya Shipai kabalaja hakatayo balala. Kinong Piniap briyo ki bladan kiti hakilay tili ki kam Thombor. Kila syakyam bat kila pintre kam minta bedang yai biteng na kebenta ban yo ban kem ya usnar nong yalam ubadan kiti na lindat jong kini ki kam Thombor layat ho ki pulit hakala sngi ublay. Kila don shibon bha ki kam pintre kam jong ki Lehnoh ki beja haki artayo ki balala ha Jammu bat Kashmir. Kila don kumba prangut ki beriu kintup ya laingut sarpanch ne ki he nong penyach nong ki blasha Piniap. Ki pulit kila ya thup kila dan kumba laingut ki beriu ki bladan kiti hak ne ka Jingpyniap Ushabir Ahmad Mir ubalong unong yalam jong ka seng BJP bat usar panch ka Gulgam district ki blasha kem hakala asngi ublay. Umir ula syak Piniap markmat hak jingja ke belajar hak sengi thoding ulalong udukot jong ke panchayat ubalai ubala syak Piniap hagi Lehnoh tang hak shiposngi kumbalai thu ki pulit laong balayok ban kurup ya ki tiar siat be ki tiar pin bethai kentup ya artli ki pistol ya ki beladan kam hak ban Piniap ya umir na ki tai ki belasyak kenok don kiti.